jongi long ru sarda jong ni snong kublai sibun ba ya ka jingkran pedang ka jongpi yang ngi bat khamtam ya MP candidate jongi Dr. Bats Kamarbo bat kumjo MDC jongi ba bawal chocolate beringi lang baro ngai kublai ya candidate jongi ru MP candidate jongi Dr. Bats Kamarbo ba pelaj por kenang banwan syagni constituency ka jongi kanung hidap da ka jing ngom ka ni ka snong thang mau ka lalong ka ba la kerku ba ka la dan ayu hangni ba kila ban penwan ya candidate jongi ba hapek ya ka khasi jantia ba ko wei tamdei ka sup ngin yo ya in rei ida nakabenta ka ni ka snong da sngongo ba ngila yo ya i bin wan yu ka jat ka ni ka snong bat kumjo ka constituency ka jongi ban aiman siam yangi ban penshai yangi ya ki ki mat ki jura ka ba idei ban pendap ka yala ka jong ka kamram kombu tau candidate bat ngingej skamru in salong MP jongi ai kublai ya MDC jongi ba powel chocolate ru ngila yo ki jing tray ki kam ki ti ki jong la tray shiteng ibam sim la shong klik ti hadien bela job no ke election ngila yo hakini ki por la bagi media ke jongi ya ke jing tray ke jongi to ublei nang kerku ya bagi kam ke ti ke jongi ai kublai ya ki rangba ke jongi ba cross badan bat ni balong treasurer jongka general body jongi jongka state ni da snautanat be don bat ni ublei nang IEP ke met ke bakot ke bakia ba pinang la ban tray ke kam ke bakia ke ke shan jongka party ba jongka ri barok away ai kublai ki para ki ba ya wan lang ki perlok ki jongi ru bat kumju ya baro ki be dan lang hang ni ai kublai ki long kpa ki long kme jong ni ka snong ki ba dan hang ni ki bla ban dan lang ban ni hang ni ki samla ki khna bat ki ba ya snow ling ba ka ni ka kor pen sawa ya ka ni ka jalang ka jongi ha ka ni ka janin ni snow ban yaw ni snow si ho oi ha ka wai ka leng bangila do no yo MP ba ia jongi I Dr. Ricky Ejesingkan kani ka lang ka meeting ka ba ka way na ka leng ka jongi ipen pau kum na ka constituency ya ka ta ka jing sngongo yo blay wala ayangi yo MP ubla tray shisha na do ka mensiem henry tang kendat por la do no ya kalawan ka jing dum kalawan ka jing shayong kalawan ka jing snosi henry habang iperkhat pat subo no lada immi lelay kumno subo no ihikai ba hanihu kumno henry la kumno em shem la shang ila snap ya ka jing khat ka jong blai ba ka jing tray ka jong ka ba tang khendiat henry kala biang la se pura ban ai men se mi ki long dien bat ban long ki nong muna ki jing tray ka jong ka la long ki nong muna ki ba khlan do kata kata bangin bod ki denjat ki jong namta ka jong Dr. Ricky Ejesingkan la khlat no kat no ni pau ka ni ka meeting bangi ngongo yo blay nam ta ki jing tray ki kam ki jong hang ti hapo parliament but men tapat ngila yo pat is ngongo yo blay baka ri ki jong baka party voice of the people party like a party pra kam shem ladu na breo namar ni don yo blay bakraw ila dono Dr. Ricky hoy ni don mentai Dr. Batskem merbo ila longus person jongka party bat ngila longi bala kerku mengin yo ya bat menta ka party ni snau kala jet ka ba day ka ba bhatam mengila yo ya ngila banong ba ngidan kam kum kini ki brio ki ba start ki brio ki ba champagne ni dan kam ya ki brio ki ba lami ka ri ba jai ban rio rengkat ka jing start ka ba ki don am tang ba ki bore tang haladi am tang ba ki start ta haladi henry kala long ka jing kerku na kam ta ki ba bon ha ki don ki brio ki ba start ki la ban yo jingai ha ki don ki brio ki ba champagne ki la ban snotho ya ka ma ya ka jing ma ka ba apro ya ka ri ba ki jai ban rio ka jongi ki la ban snotho nangno bat kumlo ban yada kumlo ban tray ban penyat ya ki kam ya ki jam tingi next kem ba Dr. Bats Kamarbo in yo ikan mat ka bakot ka bakya in yo ka bor ban tray but in long ru shisha ka jengkar ku idan lagi jong ambaro ngin long kunju dan ki ba ang ila do na Dr. Ricky kumno ngin long ublay ai la ka jong ka jing tray ha ka rukam ka ba bhatam
Gidan lagi jong ke jing la kat kom ke jing ai ke jong blade dengan next camp bagi jing tray ke jong iru kena long ke jing kerku ya keri bat ya ke jaj ben rio bat kom jo kom ke yang ke sam ke ni si nganam muslim kan ye ke party sa shi sienta ni kan pai perkat shi shad gi nyo ban keren pat ha ke ni ke por namar hendrai ke dau ke long nam ta by election ban sho pen ke mau kan ye ke party ka yang hai ta ka clean politics dei ne kan ka down kala khat ike bre ke bakwa ban tre hok ki bakwa ban shakri hok ki bakwa ban ie je ke ri ba ga jaj men rio bat manga ba ka yang ga jangaru dila long ki wei ne kita ki bangem shamla pai berkat bangem wan shaka politics rene bangem kran ke election henry ka dei kan ni ka nangren jangari ka party ka bala kren yanga ya ikpa ke ko janga ba ki wai yang hasan bangem ni shakmat bangem keren nam tak election dan kiba om kumno keren ni election kiba wan hayen kiba pon kumno ma pilih keren election balai pimsim la board show you try na marga shakri yo blay haga yen mane balai play no gaji shakri blay pila mina pila late na ska politics long am namar balai ba ni dan kam ya snow ko surapa banang uta betip ya bakile ke babha henry om shimla le ya kata pimsim la kershan ya ka ka bapidai ban kershan kata kam ailat ya ka mensiam ka jongi ya wer namar kata ya ki long kame ya ki long pa ya ki khon samla hakini kisni ka jing jalai jo ka jing sneu ka jing pat ka jing pra jo ka yen kisem kat no kum long in le yure ban sedang na la yen yure ban sedang na la shnang yure ban sedang na ka dong bat ka ne ka de ka wai ka jing ka nong rim ka ba yura snau ta na de ka party le ne ka sarkar ka dan ka benta ka ba krau do kata kata banwan ra ya ke imlang sak lang ka ba khoi coba kum ka nuksa la ka sarkar kam strict la ka sarkar kam perking ya drugs ya ka kihat ki wai ki yang ki samji ki yam kelanyar ki yang ki samji ki jat par ki pat ki pra laga ka sarkar ka jingi kam perking kam tam ki khna ke jongi ki samla ke jongi ka sarkar ka dan ka bor kumlo ban perking ya drugs but kumlo ban ai ka education ka ba biang ya ki school bat ki yang ko ya sno mene sama ka sarkar ka dan ka benta knang ba ki khna ki jongi kinam pap school no shiteng kinam shong ka khna hado kata bagi yang ka jongi kin long ka yang ka baskem nganam pen slam ya ka jingkran ka jonga namar bai candidate jongi doctor in sakren isa baskem marbo in sakren mai kumta ngalam pen slam ya ka jingkran ka jonga handai ngakerpa ya phi kash ki barashnang ki parathau ki samla ki khna but ki long kami ki long pa bangin kershan sa shisien pan kumba pila kershan ha ka MP election ke baladem kumba pila kershan ya ka MDC election ke baladem ya ai kuble yepi isnango yepi ya ka jing kershan ke jongpi ka ba rat ba adu kata ba wanra ke jing jam wa ai lad ke parti ke jongi ban train na kumta ka habbat ke ji shisha ka ba ke don ke ji tumu kita ideology kata ka nongren juga parti ka long ban shakri yo pat ba daga donot daga bor baro kat bangila but daga taka jing iek bagi jing shiteng haga jalam ke jing ba arden milan basai mai ko president rangba jogi rengkat kena ya lam jang ka party ni yo i ke jing train shitam ya ka mensiam ba dehi jing kershan ke jang pi ka ba ailat ya ki bakila ban trai sashi sian pan tongin yang haga ni ke jing sanshar ka ba khoj ke basuba ka ktim jang play ka ong Joshua la nang balai de khat basan pan kan tang khoj ya la de penyo i ke butla ai bagi jing khoj jongi kan sedang ni ke yang ke sen ke jongi naki dong ni ke snong aga sanshar ka khadar khnang ba ublai un yo ban kerku ya ka ri ka ba ile ke jongi tang da ke ni ke kenten ke ba khendet ublai kerku pu baro ba baro tengana ke jing kershan sa shi sim padi MP jongi in yo ke jing job ka badan buram in yo i han te pa parliament apa Delhi ba in gran ya ke jisha in gran ke ya ke jing ke mi kendo bakin kran ni kijing ki border in kran kijing ki knas kon ki jami krishnam ki thar ki jami but he born ki liang i dan ka bor ba sa yang the but ni da kerman scam ba ki thina border hero ha kin snap but kin yo i but kin buram shisha namar bala mi bujli so wait padu doctor
Indonesia nakari ka ba iya kejungi uban yang uban keren nakari mekalaya bat nam taka kasi ka janja bat nam taka ri ka jungi ublain kar kui MP candidate jungi doctor isa bat kamar bo bat kunju ublain kar ku yakan ka snong bat yakan ka thanyi baro ka bai bat ka constituency jungi bat yakan ka ri ka jungi ka ba iya jungi basashi sian pat ngan sayu MP uba pensnap jari ke parlimen bagian snap ika jing keren ke jong i bat in yo ya kita jing dan kam ki jong i ublain kar ku tang de ki kentian ku blai shibon